Bright Babu Bright Starwell uba long uwei na ki nongïalam ki nonghikai kiba la ïalam mynta ngi ban ïakhun pyrshah ïa kato ka aiñ jong ka sorkar kaba la khang ïa ki nonghikai ba kin ïashim bynta ka politics. Bad hapoh ka jingïalam ka jong Bah Babu Bright Starwell ryngkat bad kiwei pat ki nonghikai la jop ïa ka case pyrshah ïa ka sorkar. Bad mynta ki nonghikai sa shisien ki la ïoh ïa ka jinglaitluid ban ïashim bynta ha ka politics. Te ka long ka burom kaba khraw namar ngi don ïa ki briew kiba stad kiba shemphang. Nga ai khublei kyrpang eh ïa phi ki paidbah kiba la ïalum katne ban sngap ïa ka jingpynshai. Namar kane ka pyni ba phi dang kwah ban nang ei ka dorbar dei ne em dei ne? Ngi ngim don pisa ban ong ban ai bos. Ngim don pisa ban pynkhreh pynkhrum bad ngam ju leh hi ruh kumta. Ngi shu pynbna beit ban lum meeting, u paidbah u la tip hi ban poi sha ka jingïalang. Kane ka dei ka dor ka jong u paidbah jong kane ka dong ka thaiñ. Te ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban ong ïa phi balei ngi jied ïa kane ka jaka hangne ban pynlong ïa ka jingïalang. Namar ba ngi kwah ban pynshai kaei ka daw kaba pynlong ïa ngi ba ngin seng ïa kane ka party kaba thymmai. Namar ha kine ki khyndiat bnai la sdang don hi kiba sdang ban kynthoh ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah bad teng teng ha ka jinglong briew, ha ka jinglong briew ka don lehse kata ka khep kaba sngew kumba imat ka dei shisha mat ta ka jingong jong ki briew. Balei ne u Bah Ardent u la shu kwah ban seng party thymmai, balei la mih kita ki party? Hynrei phi la ïohsngew ïa katu ka jingbatai jong kine ki rangbah mynne naduh ba kren nyngkong haduh mynta kaei ka daw kaba pynlong ïa ngi ba ngin seng ïa kane ka party. Ngi jied khnang hangne namar balei ha kane ka sngi ïew ki wan ki nong Mawkynrew, ki wan ki nongpynursola, nong Laitlyngkot, nong Mawryngkneng khnang ba kin ïarah kein ïa kane ka khubor ha kane ka sngi. Balei ngi seng ïa kane ka party ka jong ngi? Bad kane ka party jong ngi hadien ba ka la mih ka la kren shai khlem buhrieh ba ngi ngin ïaleh election ban pynkhuid ïa ka synshar ka khadar. Don ar jait ka politics. Ka politics kaba jakhlia bad kane ka politics kaba ngin pynkhuid kaba khuid. Namar kata ka daw ki briew kin tip don ar ka jait ka politics. Ka politics kaba ngi ngin kren lane kaba ngi ngin ïaid, kaba ngi ngin trei, ka dei ka politics ym jong ka thok ka shukor, ym ka pynbieit paidbah, ym ka pynthame paidbah. Kawei pat ka politics ka dei ka politics jong ka pynthame, ka pynbieit bad ka pynshohbieit ïa ki paidbah. Don ar jait ka politics. Ha kane ka election kaba mynta ha u snem 23 ka la shai ka jingïaleh kan long hapdeng kita kiba ngeit ïa ka synshar ka khadar kaba khuid bad kita kiba ong ba ka synshar ka khadar ka dei kaba jakhlia, ym lah ban pynkhuid. Ngin sa peit ha u 23 mano ba jop. Dei ne em dei ne? Mynta ka la shai ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka dei ban ïakhun pyrshah ïa kita kiba ïalam bakla ïa u paidbah ban ong ba ym lah ban pynkhuid ïa ka politics. Kata ka dei kawei ka liang. Bad ngi mynta ngi leit ngi ong ngin pynkhuid ïa ka politics. Ngin peit mano ba jop ha u snem 23. Don kiba ong khlem pisa ym long ban ïaleh election. Namar kata ka daw ki ong ngi don pisa, ngi don ka tyngka, namar kata ka daw ngi mih ban ïakhun election. O phi la i mynta ki party kiba bun ki ong ngi ngi don pisa. Ym dei ba ngim don pisa. Don sa ki party kiba ong o mynta ngin sei da u heh spah. Hynrei ka VPP ka leit sha u paidbah tang da ka jingpynsawa, tang da ka jingpyrta. Ngin shu pyrta, ngin shu pynsawa ïa ki paidbah, ym dei da ka bor pisa. Ngin sa peit mano ba jop. Mano ba jop? Jop ma ngi kiba ong khlem pisa ne jop kita kiba ong ba ngi bun pisa? Mynta ka la shai. Ha kane ka election kaban wan ïakhun ar kynhun. Kawei ka kynhun kaba ong ba ka politics kaba jakhlia. Kawei ka kynhun kaba ong ba ka em ka politics ka dei kaba khuid. Kawei ka kynhun kaba ong khlem pisa ym long. Kawei ka kynhun kaba ong khlem pisa ngin ïakhun. Ngi tip hangno ngi don. Hangno ngi don mynta? Ngi don na ka liang kaba kumno? Namar kata ka daw, kane kan ka dei ka daw kaba ngi kwah ban pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka sngi kaba mynta. Namar dang don kum jong u Bah Ardent, dang don kum jong Doctor Ricky, dang don kum jong Doctor Batskhem, dang don Bah Duris, dang don Bah Bright, kine baroh kiba ngin ym lehraiñ ban leit sha ki paidbah ban ong ba ngim don pisa. Ngin ym lehraiñ namar balei? Ngi kwah ban ai ïa ka jingshakri ïa ki paidbah lyngba kata ka bor synshar, ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid. Kawei na ki nongrim kiba ha khmat eh jong ngi ka dei ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Haba ngi ong ka synshar ka khadar kaba khuid, naduh ka sngi kaba ngin shimti ïa ka sorkar naduh u paidbah Wailad, ngi la pynbna lypa ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Lada ngi la ïeng pyrshah ïa ka bamsap, lada ngi la jop ïa ka bamsap, hangta keiñ ka pisa, ka pla tyngka jong ka sorkar kan khlaiñ. Bad ynda ka pla tyngka jong ka sorkar kan khlaiñ, ngin sa lah ban kylli keiñ ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kumba ka long mynta ngi donkam aïu? Leit hangne hapoh PHC, duna kane, duna katai. Ki nonghikai kin hap ban shah thngan ban ïoh tulop. U khynnah skul u hap ban byrngem ban ïoh ïa ka scholarship. Tang da ka jingduna suda. Hynrei ynda ka wan ka synshar ka khadar kaba khuid, ynda ngi la jop ïa ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ynda ngi la pynduh lut ïa ki jingpynsyrwa kai ïa ka pisa jong u paidbah, hangta ka pla tyngka jong ka sorkar kan khlaiñ. Kane ka sorkar ka ym don pisa, hynrei ka ïai thung sherman pat na ka por sha ka por, palat spah ngut. Ki siew ïa uwei uwei sherman palat lak. Katno tang hangta ka la leit ka pisa. Ym dei tang kata, mynta lei ki thung sha kita ki nongai buit, kita ki consultant kiba nabar kane ka jylla, ki siew da ki lak tyngka ïa ki. Ym kut tang kata, kine ki IAS officer kiba la shongthait, kiba la dei ban leit phai noh sha la ka jong ka ri, sha Bihar lane sha Orissa, tang ai kam thymmai ka sorkar Meghalaya ïa ki, siew tulop 2 lak 3 lak. Ïa u samla jong ngi phi ong bym donkam, ïa u nongrep phim lah ban ïarap. Mynta hana phin ai katno ïa ki nongrep, phi wan sam pisa lyngba kata ka skhim FOCUS. O, ka jingïasam skhim mynta kaba shyrkhei bad kaba kham sngew lyngngoh ka long ba la sam skhim rep wat ha sor ruh. Hangno ïarap ha sor? Phi ju lap kum kane ka sorkar kaban sam skhim rep ha sor ruh. Ki briew kiba tang ïa u Mohkhiew kim ithuh uba kumno ki ïoh pisa rep. Namar balei? Ka dei ka por election. Kam dei kata ka skhim rep, ka dei ba ki shu rieh ha ka kyrteng jong ka skhim rep, hynrei ka dei beit ban thied ïa ki vote ki jong nga ki jong phi. Nga ju ong haba nga leit kylleng kylleng, haba phi jied ïa u briew namar ba phi ïoh pisa, kam dei ka jingjied, ka dei kaba phi la shah thied. Haba phi la shah thied phi jem daw, phi jem rngiew, phi ryngkat kyrdan bad ki mrad, bad ki blang, ki sniang, ki syiar, ka han. Hato kum ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei, ïa ka nongkynti kaba U Blei u la pynkup ha ngi kata ka burom briew, ngin die noh? Ba lada ngi die, kynmaw, U Blei uba ai ha ngi ïa kata ka burom briew un da sngewsih. Bad kan don ka jingma kaba khraw. Ngi la ïohi ïa kane ka jingbamsap kaba shyrkhei. Bad haba ngi la jop ïa ka thma pyrshah ïa ka bamsap, kata keiñ kan sdang ban wan kata ka jingkyrmen ïa ki paidbah. Lada phi leit sha ki hospital sorkar nangne shakhmat, phin ïoh ki dawai, ki injection kan biang, ki drip kan biang, ki machine baroh khoit kan biang. La pynsting ïa ka jingkit kaba khia ka jong phi haba phi pang, haba phi shitom. Hynrei kumba long mynta, lada pang lada shitom, hap leit sha ki private hospital, hap shim ram. Dei ne ym dei ne? Hap shim ram, teng teng buh bynda noh da ka ïing, buh bynda noh da ka jaka. Ngi kylla duh noh ïa ka lyngkhot ïing, ïa ka jaka ïing, tang ba ngin ïoh ïa ka koit ka khiah. Nangta ngi bieh ïa ka jingstad, hynrei ngi lah kot bor shano keiñ ki jaka pule kiba rem dor. Lada ka wan ka synshar ka khadar kaba khuid, kin mih shibun ki skul kiba bha, kiba ka sorkar kan shim ïa ka jingkitkhlieh ban pynkhlaiñ ïa ki jaka pule, khnang ba ma ngi ngin ïoh ban buh ïa ki khun ki kti ki jong ngi ha ki skul kiba bha bad ka dor kaba jem. Nangta phi kynmaw jia aïu ha u snem 2018? 2018 ne phi la ïa klet ne? Kumba don ba ong kawei tymmen ïa nga, Bah Ardent. Bah Ardent, nga isynei ba nga peit ïa phi katno snem nga i phi pyrta na bynta ka jaitbynriew. Tang ba ka jingpeit jong nga te kane ka jaitbynriew jong ngi, nga i ka dei ka jaitbynriew kaba kham khyllah. Namar ka dei ka jaitbynriew kaba kloi ban, kaba shim por ban sngewthuh bad kaba kloi ban klet. Kat ban sngewthuh ïa ka jingshisha la klet noh kaei ba jia. La hi kum kata ka jaitbynriew. Lada la shu sngap ïa kiba kum kita, la dei ban shong noh ha ïing. Namar kata ka daw nga ngeit ngim pat klet ja ïa u snem 2018. 2018 u dei u snem ba dap tang da ki jingïakhih. Balei hap ïakhih? Ïakhih ba syier ka jaitbynriew, ïoh shah tyllep noh, ïoh jah noh ha la ka jong ka ri. Namar balei? Bym don ki aiñ kiba khlaiñ. Namar kata